Ka Neutral Border Dispute Redressal Forum HBRF kalaong bakan mi madan ban penlong da kajinga ki patba lada ka sorkar kamshim khia ban penbet ya uput usam hakaput blok 1 batu ka basa teng hadu mentah. Habakran Shakila Pathai Kubor u chairman ka forum ba chandami sungo uloong ba ka forum na kapor sakapor kalaya kendu ya ka sorkar ban shim khia halor ka ni kajing e jengki patba hakite ki than henrei hadu mentah kamshim lale e. HBRF kumba beliau imo na kapor ba ngiyeng ban yakren ban yale haga jing yedei bat kani ka kamput kamtam haga jing yedei bat ka blok 1 blok 2 te manta ka smiru na ka daw ka jing dawa coba palat jong ka kam ngingim ban se ya ka ban ya kendu kumne bat kidang donru ki para members jungi ki bomla ban yapoi hakani ka por ka bobiang ti nagaliang kejunga ko mu chairman ba di spokesperson jungi ba Thomas Pasa nyedon lang hangne nagabenta ban ai yagani ka press release ti ka ponyi ka ba kamati ka ba ngingis don kam nagaliang ka forum ban pensngeu syabaro ikun ka bri hunyo trap kamtam yagi pardo parasnam ki basong ki basa sigi jaka kaput badru ki basong ki basa syapo blok 1 blok 2 kalong kani ba kumagalio i nakapor habadon ki election ki general election stage po Assam lada haka MDC election MLA election MP election ki don ki briu jungi nangni na po Meghalaya ki balik canvas election na kabanta ki party na kabanta ki candidates ki badon stage po Assam pi kum ki national party kum ka congress kum ka BJP bar mentas ka NPP ki don ki party jong ki sitay bar ki don ru candidate jong ki sitay te ki kembriu hi nangne na po gejela jungi ki bade ki khasi pnar bale hiar sitay but day ki nehi ki khasi pnar jungi ki ba ong kiba penbor ya ki briu jungi ki besong ki basa sete ban tebur sipo Assam te kene kalong ka kata hadu kata ya kejing ede bakani ka kampen bejput besam badru kalong ru ka ba persya ya karai ki jong pajba kai te lengba jong kene ka khubor ngi ngidon mar penskeu syabaro ki pardo parsnam ki jungi ngam kwa ban jer kerteng hangne henrei ngitharai ba marsen yo iya kene ka khubor ki kan satip hi ki e lane mano kita ki bale haga jing ide bakani ka kam te ka bar pat ngi gidon pat pensngeu ba nadu ka khan riu tarik jong bunai April jong ka snem hajar rpw ngiladep rai hakador bar ka balong hamte hepo mukro ban pendon kam da kata ka non cooperation movement bat ka karbi anglong Assam badru haka meeting ka jing elang pajba kabalong haga laiterik bubnai mi arajar peusan hang tepo jowai hang taru ginak perskem biang ye negarai katakan non cooperation movement jungi but haga jingelang kabalong khatsau tarik bubnai feb mentau sunem habaratu ngilarai ban boycott ya ka election MLA jongga jela Assam kaban salong khendai tarik mentau sunem but ru hadin gani kajing yalang hi jong ki pai nong song snong jong ka elaka labang nang pelut lani kata ka elaka labang nang pelut blok 1 kilarai biang haga jing yalang ka bakila penlong ka santerik ubnai march mentau snem kilarai da kawi kesur ban boycott biang ya kanik election MLA mentau snem te kumar sipun kan mau la artelik election ngila de boycott kabaning kong gadek election MEC syaki ong member Autonomous Council Kim Ong Shu kum singi member of district council kum taterfer kay te ya kani ngilade boycott kabaar pade ka election MP ngilade boycott tingla raiban boycott sakani ka election menta kabade ka MLA election kabalong rok election ka don kambha ka kongsan bah te lengba jong kani ka rai ka jong pajba ngi don ban ong ya kini ki parado persnam jungi lari ki don hagano kono ko partiru kide ban sneu thu ya kini baka tege jaka kadang dei hapadeng kajing ya kaja kaput bat na lor ka niru ki briu ki khasi pnar jungi klade boycott election
Bat kim kwa heru ban lechi bantah hakarik election jong jela Assam. Ko ingim la ban len mo. Wat lada nyirai ma kenaru kidang don hi kita ki we ki ar ki lang yong. Kuma ong tu jir wai ki lang yong ki don hi haman ka kan hun. Ti kan ingim la ban lai. Ti ling ba jong itu ki lang yong ki ba mi na ka kan hun jai riu jong hi kini ki sayok lat keng. Ti henrai kini ki pardok persnam jong nang ni kidei ban skau tu halor kan ni bat kidei ban murom ya kini karai ka jong babun balang. Ba kim dei ban lech te ban penship ya kibriu jungi lan ban ong ye kibriu jungi ban penshoi kibriu jungi bakin le thebut chete bar kabar ni don ban kentu hi ye ki perdok persnam jungi baro kamtam kito ki bang ong menne ki ba sneu thu pakla ka baning kong hi ka de de jing penbe ka ba ar pat de de jing penting jong kini ki nongkar bi ke badon spo Assam te kum ong ka tin mo ya kibriu ki batngan ka kepok bat kibriu ka be kesuk ban pengop kesuk ban penbi tegi briu jungi menta kelong hakata ke sistem lani hakata ke jing te de ni ka daw ba kini ki we pat kan hunjai ben riu na ka benta ban yo kam try ke ni ke jaka na markis ngau thu ba ban yo kam try ke blok 1 ban blok 2 kelong ka ba ba ye ki hadu kata lemda ki yo berpedon kam degi briu jungi jin lada ki yo berpedon kami ki briu jungi ban penenge ki briu jungi ban kok mu ki briu jungi bagi briu jungi maki ken ong maki kwa ban le Assam setang ke tahi bagian yo ke ni ke jaka lani ga nega jing le jong ka sarkar hi kapan bor yangi ban boycott ikani ke election ti ha saka we ka mat ka ba ngingi la deb yakran menne mo ngale kendu bat ki arngut laingut kita ki erwasar ke jungi bat ka jing yakran jungi ka long ba hadin kata ka jing simsting pelat jong ka sarkar Meghalaya namar ko melong menta nadu usnem arhajar RPOR Arjar Peulai, District Council kalau dep reunification ng ilakal bang na pelot, kumang ekran skopor, ladep aisanat iu acting doloy, ladep aisanat iu hechnong ru, nay hadu mentaro kamut baka sarkar Meghalaya, kampar itu ingin digisnong, kane gade ka way ka jing ka bakong san ba, te dene ka daw baka sarkar Meghalaya, kam itu ingin digisnong, kami sibun ba ka jing Kibriu jungi hadu menta, kim yo iki Epix, kim yo iki Aadhaar, kim yo iki birth certificate, kim yo iki Schedule Tribe certificate bar ki. Kane ka bapen keluar margin mut bahai kibriu jungi. Te denen ne ka daw ba ngina ka por ngiledep ai kata ka jing thok ka babiang chaka government. Pek kat kung ka procedure ya ki schedule states. Mo te sin kisnong ki thao ki itu da District Council UBDO de ban recommend no but under de recommend UBDO kamut ka sarkar Meghalaya ka de ban itu no ke ban enroll no ke gitu kisnong baro ban yo ta village code bar kumta ter te hadu mentaru kamut ka sarkar Meghalaya kampat le te kane ka de ka be ki jinge but de ne ka daw ba ki briu jingi kim yo ke ta ki kot Islam Assam usuk ba bar pen bek bar usuk ba bar pen ngop te de ne ka daw ba haga jingi de ba kane ngila aga jing thok je government te ka government hadu menta kampat le om tangi jing thok mar khamat ka sarkar ngilep yakran ngilep yakendu bar chief minister ngilep yakendu bar ka sarkar lu ngilep yakendu re hadu mentangi pad yo kata ka respon ni eru hadin nang tangi lapan la arsin kata ka respon ayu government kalale re ya kata ka jubab ru ngingim yo te dene ni ka daw ba mentar ka leng jonga ko misherman ngalawan sene ban yakendu bar kinegi nong yalam ge jungi te ka ga jing yakran jungi menta ka lomba setang ban perlong de jing yakhi setang ban perlong de jing yakhi ngamar balai ba dak lenti ke bejajai ngledep yai kumang ong do menne nadu aracar khandai ngel form ya kan forum jungi ngelai lenti claim song thai kuma pi press media barok ke beri nya trep ru ngel i kan ke jingle jungi te omdan lat su do kombe tang ba yemen tahi na ka liang ke jungi na ka liang ke jonga ngimpat la ban rai le ngimpat la ban ong hakan do lenti gen yakhi tang ba ngi le nenga ngel pen ngila pen sisa ba la da kumul kumur ngiban se ban penlong nok de jingi ki ha jingi de bakani kam tar hadu ba ka government kan sa ai ka jubab kai te na kaliang District Council hi JHADC mo JT Health Autonomous District Council nang kong hi kal ai sanat chwayu acting daloy uprolin semayang hadin gane kamut balapan im ya ka ilaka mo te la ai sanat no ya kumba RPOR terligi sinong na po JHADC bat menta phi sete kubang ong duduk menemo ki don kisnong ki basak penting bat ki don rugi kisnong ki basak penbej de de ka daw hadu menta kidang don gitu ki we ar lagi kisnong ki ba mar jan bar kisnong karbi kimnut reban apply sanat we kisnong chene po JDC kani ke de ke we ki jing te menta ki la don hi ki ba apply te tharai
hadin hagini kita yu baladep kadon ke session stage po GDC te hadin kani ke session kin sa ai sanat igini gisnong ki badang ayu ki badang apply tomorrow pi yamentahi hapo lai sau teligis nem ngelipen triang cepo asam ru kidang bun ba hi bom don epic cepo mikhaliaru kidang don hi namar basa asam ngim trek se mikhalia pat ngimio de ne gini gadau re mentana kada gujing dewa jong kakap le school na du kena ki ba kelas 1 turut lepan adhar klaim epic nendo ni adhar pi den gadau menta ba kumang ong meni leng ba jong ni gujing dewa jong kakap mo balik belaru ki pan epic balik school ru ki pan epic ki pan adhar te kibriu jungi kimla ban sya pi den ne gadau ba kebu jing yang ni kibriu jungi ke te kumalong menta kito ki barang la ban sya kidang ya syak ki bepli begitu ki molak ban syak te don ki ba mut ban lek syak asam ni Macam ya, abang minta hengkunu kita kibri buat. pi lada ngi kren ya kata kalong ba ya do kata mo namar banta ya ka identity ba pura jong briu labes no hakikot kisla omde shu babes hakata ka jinglong tradisional bujung u ya ka ba la pun hang tu la kha hang tu la dong long dok long snam hang tu tengi tip hi ba kibriu hang te gide khasi penar ka identity jong kina dong sedong kin de klik reti ke dustur ngim la ban len tang bala da yai pada kata proses ke bal ngabaki kot kisla te kin salong dong we do ge kin long kumnor kum kita aliens ki bahap na beneng dengan ya kin ya rai kumno ke sarkar tang ketai Tapi tu ground level nge deble te wat i kepor balong chief electoral officer ba Friday mo ba Thomas hakata kepor ngle ikendu te kumno ke state mikale ya kana epic habat tang kisnong ru 4 itu te 4 don te Ini nggak mau luber kila itu na. mulu ber kele itu hoy Iyo jincip kita kondon di bawah pada efek. te ketu te PE ba kai hakajing tip jonga mo te ke polling ga habe po tumtum tang ba kisnong mulu ber te gilala ban le ban apply epic sinis po mikale